Ka Langsning Football Club ka la pynliem noh ïa ka Malki Sports Club da 5 gol la nod ha ka jingïalehkai jong ka Shillong Premier League kaba la long mynta ka janmiet, ka 6 tarik u Nailar, ha madan MFA Turf, Polo Ground, Shillong. U Shano Tariang u la thep ïa ka gol kaba nyngkong ha ka minit kaba 22, ïa ka gol kaba ar u la thep ha ka minit kaba 34, u Dibin Roy Nongspung u la thep ïa ka gol kaba lai ha ka minit kaba 58, bad ïa ka gol kaba saw u la thep ha ka minit kaba 59. U Roy Khibha Nongtdu u la thep ïa ka gol kaba san ha ka minit kaba 74. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.